Khubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ke United Democratic Party Youth Wing dari Bhoi District kala Pynrem jor halor ke Jingpynshit bat ki kampen Pynibor jong ke sarkar Assam shiki shnong Khappud jong ke jilla Meghalaya bat ke jilla Assam wala ke jingye penbaik po de ki menteri rangba jong ki niki artli ki jilla kadang yat shakman aga jingye keren bat ki lat patai Khubor president jong ke UDP Youth Wing Bhoi District uba sumar lang swear ula kenturu yiki weki sengsan perthei ki badan hapo ke jilla Meghalaya bakim dai setiaban penlong politik sia kani kakam baraga jo ko por ulo ongru baka UDP Youth Wing na Bhoi ka kwa ban yoi baka sarkar Meghalaya bat ka sarkar Assam kinye penbait no kham kloi ye kani kakam khnam baka shongsuk shongsan kandu wan phai biang hakishnong ki badan hak Khappud nakaliang ka UDP Youth Wing Bhoi District ka persajur ya ka Assam ka banang ya iwan kuntur man laki por ha kani ki border jingi la kilong haki baro kiliang la kalong sa west la kalong sa po Bhoi la kalong ski border block 2 block 1 te kumba pitip hi ki haki ni kisi kimi ha hapo ki media haki Assam baka Meghalaya kaya kentur ndai kani kalong ka bakla te kumba pitip ka Meghalaya kala yo ela ka jong ka jala kala jankot saksan house nem menta te haki san house nem menta south house nem tam la sanchar ka congress la kalong ha ka Delhi Assam bat Meghalaya Henry nimshim lala ban resolve ya kani ka issue te kumta ni karpa ka congress bat ya baro ki political party ba kinumshim ya kani ban pelong ya ka political lani ban yo ya ka political mileage Henry ban ya trailang ka way kasur na banta ban wanra ya ka roy ka pan bat khamta mi ka jing song suk song sain jong ki tu ki breu ki badan ha ka border area ki ba kendu jing e shisha namal ni ki basong hang ni hasor khamtam ha ki town area nim song thu ya ka jing e ka baki yang do ha ki border te namar kata ka don kam e no mardor ban resolve no ya ka ni ka problem once and for all khnang ba ki tu ki badan ha border area la kilong di jong ka Assam la kilong jong Meghalaya kin yo ya ka roy ka pat bat kin yo ya ka song suk song thain ka basirta sendang ke jongki te kumba pitip menta ni ki UDP ni dan tang nyongun plus arngut ki MLE ki bajab ha ka by election Henry ngidan pat ka way ka motive kata kalong ka ILP bat kene ka border issue bahkan resolve no once and for all bat nga ai ka burom ka bakrau ya isa medba lendo belong presiden jengi badu kunju ya kondat sangma kumusiam kibala shimkhian ya ngani banja kren badu aku ju kopor ka youth wing kwa banya thu ap ba hakini ki live poisin ki jingi kren pleng ucm bat ki secretary level jong ka border issue kamsim la urlong Henry mentau snem na kaliang ka central government kalapha ya ki arliang mamla kata kamud ya ka sarkar Assam bat sarkar Meghalaya bahkan form no ya ka boundary commission khnang ba ken pendap no ya kani ka jinge kren pendek put bahkan long no ka bakut once and for all finish haki baro kiliang kata kamud ya Meghalaya bat kini north east barakoi bat nganget da ka jingsim khialang jong baro ki political party kani kan urlong bat nginyo no ru ya kata ka border ka ba yat be yat nanti bat kan long ka jingker khu namta jing pai ba ki badan ha ki to kiliang te ngi na kaliang ka youth wing ngi da banjur e ya ka government bahkan le wudwun bat kumju kumba ka jingkular na kaliang ka government of India baka kwa ban resolve no ya kani issue shwa ka 75 years of independence of India mo bakani ka boundary issue hangni ha kan not is jengi kan settle down no bat kan long no ka ba job namta jengi baro bat kan long ka jengi anong ya upai ba jengi te sai sin ai khuble ya ka cabinet jengi ka sarkar Meghalaya ka bla trai sistem pulit bat baro kitu ki badan border ki ba maintain ya ka jing songsuk songsan ha ka tu ka jaka